Nakadaw ka jingbom shimkya, ibor badai pet ha kabayadai bat kitrak ibakit palat po iki marpo akhindaw, kum udoyong maushun bat kiwe kalapin long ya ka hinyaw trap integrated territorial organization, ha ka arpulai tarik unai lor hapo ka jingalam jong u general secretary uba wan bun endakar, ban let yakendu ya ka deputy commissioner jong ka east Khasi Hills district, ka kong RM kurba ban ujor halor ka teiga mat kit palat put jongki trok namar kawanra ka jing ya ka jilla ha ka bayadai bat ki khajna bat ka pinjot ru ya ka surok nation highway ka ba na ka wai ka district shakawai pan haba krench kilat pathai khubor nagalyang u general secretary jong ka seng uba wanbun endakar ulaong ba ka jing ujor jong ka seng ka dei namar ka jingbom khain snap ki trok kit palat put khamtam ki trok jong ki nong khayi bahe aspa ki bom ju ngap shu bat ka longru kum ka jingpen Kenya ka kindon 223 jong ka BNS bat kini ka jingle ki trokit palat jong ki nong khi hespa kawan ra jingmai ki pajba jong ka jilla khamtam ye ki jingte kum ki surok bat kiwe uloong bun ki bor badai pe ki nang ban pe tang ki nong khi barit barya kat bai ki he ki spa kim junur ban ong aa ka seng kala dawa ka an ka dei ban trekam kum ju e baro Tarai pilai i nakapor menakane ka DC ng East Khasi Hills naka section RR line yung pabines kila unpos ka section tabu ko bumut ban numsha shu ban kit ye kita kimar hadin wa kuntri kami ka section te kani ka city kamde tangga bamantar si Henry kani ngila det ai sa DFO the superintendent of police sa katana transport Pacaga disir bunjuk kani mentaka sini kani tangga jeng budin namar ba hadu menta tadian bagi ujor krem shim action krem date akam ye kani pas ko wiru min pensyai kam tam sipat ba bende ben just tho bakla kani ka bangi ujor kadai bi ye gitu minor mineral ma kamya dan benta bakata kama ka kit mau kit siap hang ni Kaya ka ba ni don cimut bangiwan hang ni ngi tuklar namar bangi iyo rit uria kinyon ndre ye kini ban balik badi motion lane kita ke minor mineral asunyan kila suang bet bangi ngi de gibre bijong ki bahe bahan ngi de kita ki high level ngi kit karbon ngi le karbon de ujor ru kabor ka ain kam te lakam de halor kata kanong rim ngimi ismat bat ngi ong ru ya department of health la de kimla aban te lakam ka hito kan mi hi sa surok kan sislo di gini kali kan kem hina phang pat kan pinstom hina mar ka jingkit overload ka jongki pe thi ka surok menta la jor rathai pe ka jing hap ka to ko ita trok duyong ru kamdei ru ko ka pasung pala bahang ni la tri sharing ta ki high level kana kata kata la da yurit uria pe pinstom di gini ke high level unjuk bide ban tinta ada ka sarkar la da kabor ka an kamla amban se hina hito ko mangisi le ko pat na phang kata panumpang re mangingi le di baslit namar yu berit bagi pilih sidang ta ngingi nung syak dalai lai ru dei kalor kata kanong rum na ka hito hi kayang bat kaya kren bat kapan sngau ru syak sarkar abadan kan ya ja ka tenti kan pat karul pat na ngki wen yang kan samla yu da ngimi bat si surok ri bang bat ngi bade kita gi nong kemas tahi tahi na kan jui ni lawan ban ai dorkhas hai Deputy Commissioner of East Khasi Hills halor atali kimat kamat punokong kri halor ka illegal transportation jonggi minor minerals nado u mausun bat kiwe ki mar pok deu te halor kini ka illegal transportation jonggi mar pok deu khamtam yu limestone lani mausun ka rules jong ka government kala kadeu shai ka Meghalaya Minerals Prevention of Illegal Mining, Transportation and Storage Rule R1000 POR kalak keren syai ba kalak ai ba ki kino ki basalan ya u mausun kimla ban salan claim da don ka salan no person shall transport or carry or cause to transport any minerals by any means from the place of rising to another without being in possession of a valid mineral transport chalan. Je kat kum jing lap jongi nak kapor man lakas ngi kini ki jing chalan bi ain ya mausun
ka ya kiteng na kapor. But kanir ko wanra ya kajing jarathai jong surok national highway. Teng ni keno ya ki contractor le company ba tari surok hendrai ka root cross jong kajing julor jong jing jarathai jong surok ba national highway hidai na kadau jong ki overload bakit palatput jong kini ki basalan ya ki mausun bat ki mar pok hendau. But nada ka sarkar ka khang ya kini ki bakhayi le bati siap ti mau iban supply sa kini ki kapsor lani ki pramarjan ki ni dawar ban sarkar ba kadai ban telakam hukum kini ki jingsalan biain ki ba salan nagawi district Sakawi district di kumbang ilatip ba yau mausun kili transporter ki kin na Giant Hills bat ki supply sa bernihat bat sa apo asam kimla ban telakam kini ki jingsalan biain handrei yaki perdok prasnam jongi ki nong supply siap supply mau ki berit ki bat ki phain na kapor ni nang sakhi ha ki social media ha ki por beladep ba yakini ki perdok prasnam jongi ki ba kamai jakpo dak beti siap ti mau ki ba supply sor bat khapsor ki bat ki pensitom bat kat ba yakini pat ki ba don jingade bat ki briu ba don kabor ki la ban le kat bamon ti hinang leng ngaseng i pendam juri kani bat ngitawaru bang nag ki board badai pe yakani ngaru ke district administration ka forest department but police department kadi ban le halor kadi ban telakam yakini ki kam beain